U Deputy Chief Executive Member ka KHADC, u Bah Pynshngaiñ N Syiem, u la ïathuh ba ki don kumba 10 ne 11 tylli ki bill ka Council kiba dang sahkut ha ka sorkar jylla, bad ki don katto katne ki bill kiba dang ap ban ïoh ïa ka jingmynjur na u Lat ka jylla. Haba kren mynta ka sngi, u Bah P N Syiem u la ong ba ki bill kiba dang sahkut ki kynthup ka bill ka Hima Khyrim, ka Fishery Amendment Bill, ka Elaka Administration Amendment Bill, nalor kiwei de. Katkum ka jingong u Bah P N Syiem, la ong ba na ka liang u Myntri Rangbah ka jylla u la ai jingmut ïa ka Council ba kino kino ki bill hashwa ban rah ha ka ïing dorbar dei ban pyrshang ban ïatai ïathir shuwa bad ka tnat DCA bad ka tnat aiñ, khnang ba ynda la pass ha ïing dorbar yn phah sha ka sorkar ba kan phah peit sha u Lat ka jylla. Lah ban kdew ba u Myntri Rangbah ka jylla ryngkat ka jingdon lang bad u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, hynnin ka sngi ki la ïalum ïa ka jingïalang ïa baroh lai tylli ki District Council. U Bah P N Syiem u la ong ba ka jingkhot u Myntri Rangbah ka jylla ïa ka jingïalang ïa baroh ki lai tylli ki District Council ka long na ka bynta ban pynkylla dur ïa ki rukom treikam ha ka District Council, khnang ban wanrah shibun ki jingmyntoi ha ka ïoh ka kot, ka pla tyngka ka Council, bad ban pynbeit thymmai ïa ka service rules. Ngi sngewnguh shibun ïa u Chief Minister, ïa u Deputy Chief Minister, kiba la convene ïa kane ka jingïalang mynnin ka sngi ha kaba baroh lai tylli ki District Council, Garo Hills Autonomous District Council, Jaintia Hills Autonomous District Council, Khasi Hills Autonomous District Council, ngi la ïoh ban ïakren lang. Bad ka phang kaba u Chief Minister u khot mynnin bad u Deputy Chief Minister ka long beit ha ka jingïadei ban reform ïa ki rukom treikam hapoh ka District Council, khnang ba kan wanrah shibun ka jingmyntoi ha ka ïoh ka kot, bad kumjuh ruh ha ka jingïadei bad ka kam thung kam thung jam ba kan ym long khlem da ka lynti kaba dei. Kaba ngi sngewtynnat ka long ba na ka liang u Chief Minister, ka bynta kaba nyngkong kaba ngi kren ka long ïa ka monetization ïa ki asset ki jong ki council. Ka jingmut jong u Chief Minister bad u Deputy Chief Minister ka long na ka bynta ban pynmih pisa na ki asset ki jong ki council, khnang ba kan ïarap na ka bynta ka ïoh ka kot, ka pla tyngka jong ka District Council. Bad ngi sngewtynnat ba na ka liang jong ngi kum ka District Council ngi la don lypa ka Traditional Medicinal Institute hangtei hapoh Lungsopatbneng, ngi don ka Khasi Heritage Village, lem bad kum kine ruh lehse ngi lah ban pynmih pisa na bynta ka council. Bad na ka liang ka government ka long very serious ba kaba ki lah kin ïarap khnang ba lyngba kine ki project bapher bapher jong ka council ngi ïoh ban pynmih pisa. Kawei ruh ka jingïadei bad ka jingbun than ki staff kumba khamtam ha Jaintia Hills bad hapoh Garo Hills. Lehse na ka liang jong ka government ka don ka jingmut ba ban rationalize ïa ki staff. Lehse ban depute ruh ïa ki for time being sha katto katne ki project ki jong ka government, khnang ba kan ïarap shibun na ka bynta ki staff, na kumjuh ruh na ka bynta kiwei kiwei ki project ki jong ka sorkar. Ha jingïadei bad kine ki bills kiba ngi pass hapoh District Council shim por da ki phew phew snem. Te ngi sngewtynnat ba na ka liang u Chief Minister la wanrah ïa kawei ka idea, kata ka long kino kino ki bill ha ka por ba ngi draft, shuwa ba ngin wanrah hapoh ka House, ngin pyrshang ban ïa discuss lang bad ka DCA bad kumjuh ruh bad ka Law Department, khnang ba ynda la pass ha House ngin phah beit sha ka government ba kan phah sha u Governor. Kumba ka long mynta, ngi pass ha House, da phah sha DCA, bad sha Law Department, ki lap bun ki jingduna, hap wanrah biang hapoh House ka shim por palat. Te da kaba ngi leh ban, da kaba ngin don lypa ka committee shuwa ba ngin pass, kata kan ïarap shibun na ka bynta ban pynïaid beit ïa ki kam jong ka council. Ha jingïadei bad ki service rule ruh jong ka council jong ngi, jong ka Garo Hills, jong ka Jaintia Hills, la donkam ban amend khnang ba ka jingïadei bad ki kam jingtrei hapoh council kan ïaid beit katkum ka service rule. Te kita kiba ngi ïakren mynnin ka sngi, kiba sa tang ban ap ïa ka assent jong Governor. Hynrei ki don ruh kiba ka Law Department ka dang hap ban peit bniah, ka DCA ka dang hap peit bniah. Te ki don kiba la pynphai sha ngi ruh kiba ngin hap ban peit biang ma ngi. Lehse kiba ngi lah ban recall noh ba ngin reintroduce biang da kawei ka bill kaba thymmai. Namar lehse la bun ki major correction. Te hynrei ngi sngewtynnat ba ka government ka long very serious na ka bynta ban ïatreilang ryngkat bad ka council. Lada phi, ka bill kaba sahkut mynta ka jong ngi ka long ki bill jong ki elaka bapher bapher. Lada phi, kum ka Nobo Sohphoh kawei, nangta ngi don ka bill jong ka Hima Khyrim, ka bill jong ka Hima Sohiong, nangta ka Fishery Amendment Bill jong ngi, nangta ka Elaka Administration Amendment Bill, bun kiwei kiwei ki bill kiba ngi dang sahkut.